hakane ka video ka mamtang aku aban hikai phi nam tak tu iprok ki baduna palat ke ning ha ka Facebook te kumbanga sejong phi banga gidon ki video ki ba omlong ban upload ka Facebook te ha ban upload hakane ka YouTube te phila ban page ka YouTube mo te lada don kino ki video ki ba let's say phi phimlap na ka Facebook number ba balai ba nga sa upload ka YouTube number ba gidon ki video ki bomlong mo kumbanga sejong phi ba lada ngile ka screen recording mo te ka ju screen recording te kitu gi we ki le te kadon issue te takadaw tengan hikai phi hakane ka video kumta kumno ba pin report mo te ban report te ngatrai phila nang mo ngla da hikai ki video rai let's say nak ta jong phi pade ki bom nang ban tho mo ban tho ka pharang tengan sa bu hakane ka screen te namar la dang syukran mo teng phi pim pasuthu mo pim suthu la dang akran teng ka state plat te ngan subu be da kana ka screenshot te phi i hakane ka screen ten ringan pad phi kum kawai ka nuksa mo te ka Facebook ka babiang ba ka ening te page ngin lek be da ka screen recording phin yu i be hakane ka ngin le be da screen recording teng ka Facebook jong phi ka dona plat ka ening te phin yu i nuksa kum kane ka babiang ba khamtam na ki view ka ba konsan tam de ki view mo ha ki view phila ban yo ka ening ten ri teng ki don pade ki ba yo ka view ri ka ening pade ki dona mo ki myo te khato ka Facebook jong phi ka la sha yo ne em ki view kum kine te page mo kane ka Facebook ka biang ba ka ening phila ban wi hang ne mo te hang ne new hajar arspa san popra view te ki kamai pade not point khandai te rai phila ban i pade sa kane ka wai ka ngan pi biang mo next kane ro mo page hang ne new hajar chispa arkowe te not point khandai te phila ban i kane ka video mo te lese ka jong phi mo teng la da phi chilak view teng phim yo tang nat ponyo te kane ka Facebook ka bangan phi pade phi la ui ma hangne te kane ro 1000 pe kane tang 1000 view te ta bang ila la yo nat ponyo te ong ba ka Facebook jonga ka dona plat ka ning balai mo ti don kam report namar ba kum kane ka nuksa ka bangal phi hangne te pe ngin phi mo hangne te pe kane ka don ki namar ba ki shat don mo kum ki jat ki post te philap i hang ne kane ro spajar to ba spajar sauspa nyupsan te yo not point khatlai te hakane ka Facebook ka view ka biang ka ining ro ka biang te philap i nuksa mo te kubanga shat pin i phi man ka por te khamtam mo ha ki ining hakino ki benta te philap ban yu i pet mo namar ba kane ka ining menta mo te ka banga phi ka biang mo ka long bit kum ba sai long ten rai menswa te ka kham biang ki menswa ka kham he ka mai rai hadin ka ta pade ka lawan pade kane ka ba kham dunak niat kane ka ening te nadin ka ta pade kidon pade ki ba let's say ki ba yo tang siro ening te ka daw kidon kam ban report mo te phihap don kam ban report te namar ba ka Facebook ka let's say ting ka don mo ki jing thot kino ki jing thot te phihap don kam report te namar ba philap i hang ne mo te philap i hang ne ki banga put i phi kini ki post hang ne mo te kane ka Facebook ka biang hi ka ening te kane arajar khan spa arpsau te ka lang yo not point saw te kum kine namar ba ki post mo ka shangkur kum ki post ki dadai ki paka ki original te ka kham kamai mo te philap i hang ne te kane ro pe kane hang ne ro arku hajar praspa khandai pu ar te ka yo not point ar khandai te hakane ki ening ka banga pni phi mata mo phi yu i bat phi page nuksa pade ha ka Facebook jong phi to ka biang ne em to ka hap ne em hate hang ne pade ngan hikai phi kum no ba phin report pade kum no ba phin tho mo ban yo ka ening te ka ne mo phi don kam report da ka ba phi tho kum ne nang tak to ki banang te ngam ong han re nang ta nang tak to ki bom nang phila ban sim ka ne ka banga tho hang ne pe ngan chupule khandiat mo ngan chupule khandiat phin sa chukupi da ka ne dear Facebook team, I would like to report an issue my Facebook earnings. Even thought my original posts are getting many views. My earnings are showing 0. I believe my content follow Facebook monetization policy. And the posts are original, but the earnings are not being updated correctly. Please review my account and let me know if there is an issue, restriction or eligibility problem affecting my earnings. I request your support to resolve this matter as soon as possible.
ทางยู Facebook เต็มพิละบันทอกุมเนกบางทออังเนละในพิละบันทอฮีมแต่พิละบัน copy ดะกะเนพิบุดเบดะกะเนกบางปุเลเลเซกะลองกบสเตตเตมเลพิละบันชู copy เปจบากันเนมเตมันตากันกะวิดีโอบะเดงันเต็งบะเดสะกุมโนบันรีพอร์ตมองให้ไกพีสะกุมโนบันรีพอร์ตบะเดพินคลิกในไลน์ไลตลีแต่ฮอดงาชนะอัตตะเดกันกะวิดีโอขนังบาเลเซนักตะกะจงพีกิบาบอมปฏิบบัดได้บันรีพอร์ตขนังบาปันลัดอย่างกะจิงกลีกะจงพี่ขนังบาเพิ่นเปกะเนเพิ่นติบเนาะบันรีพอร์ตมอนำมาริเซเพิ่นกลีบัดได้กุมเนาะบัดได้บันรีพอร์ตมแต่เปจังในเพิ่นสกรูเฉพาะข้างในเพิ่นอีข้างในเฮลอันซัพพอร์ตแต่หากจริงๆngala adaชนะกะวิดีโอตังบาngala amut ban uploadเนาะเรงเอาเงินเต็งลังเบียงบัดกันในกะบารีพอร์ตขนังบันสุกพี่มแต่เปจเพิ่นอีข้างในรีพอร์ตไอ้ problem คลิกข้างในแต่ข้างในเพิ่นอีเฉพาะมั้งสกรูข้างใน continue to report a problem คลิกข้างในมั้งแต่อันนั้นระดับuntuk up ya upมั้งแต่ngasa ngatrai pila sutu pila nang mo da pila page pada sa akan ke video nomor ba hang sang la mut ban upload no ka YouTube ben ring ngapan kebahabangan join lang ya kene ban report knang ba kan kam suk ya pi nomor pi yo le se pi dang clip ade pi dang iyo mo ka janjar pi ban wat te pe yang nei pin ai be hang nei include moแต่ข้างในเพิ่นข้างในเช็คเอาอัน payment เพิ่นคลิกข้างในแล้วในเพิ่นสะเพิ่นดอท com report อันซินเพิ่นอีกันในกับ profile เพิ่นคลิกข้างในกับ profile ชีซินแต่สะชีซินเพิ่นข้างในกันในกับ check out payment เพิ่นคลิกข้างในมอแต่ข้างในประเดเพิ่นทอตัวกับบาง copy ตัวบางหิกายง่ายพี่มอแล้วในพระบันทองางชู copy งละดอนออโตเมติกงละชู copy ประตัวแต่ข้างในประเดเพิ่น upload อีกในกับ frame แต่ก็ frame กุมพระบันชิมแล้วกันเนาะมอกับ screenshot กุมกันในนกษาพี่มอแต่กุมกันในกับ screenshot มอพระบันอีข้างในกุมกันในแต่ละในแต่กุมกันในกับ screenshot พระบันอีข้างในแต่อันดับพระดับข้างในเพิ่นเซ็นชะเนมอข้างในจะร้องพี่เองมอในข้างในจะร้องเพิ่นเซ็นลองกุมดูดขนามข้างในเซ็นข้างในแต่ตั้งตัวให้กะละลองมอตั้งบาพิละเลกุมเนแต่กะละลองตะกะรีพอร์ตกะจงพี่กะละตริกรรมมอแต่งางิสแคมบาลาดาพี่ยูอีya kene ka jingthoพี่ copy ไปดะกะเนพละบัน copy ดะกะเนบัด screenshot enda pila dep screenshot ikut ka ening jongพี่กะบาพี่โดนาพลัดมอnomor dese si lak arlak view tum baพี่ zero ening la ne yo tang not point r not point line not point new not point chipel moแต่กะตากะde ka ba ka dona ka eningพี่พละบันchu sim kene ka copy ไปกะเนka bang athoแต่อันดับพละเดบชิมกันในกบางทอแต่พินซารีพอร์ตเนาะมอรีพอร์ตกันซารับไอพีบะพินเบียงกับอินิงกับจังพีหากับ Facebook กับจังพีแต่ก็ไทรพลาสุทุให้ตั้งกันได้ให้บริสุทธิ์